Shukor nakashlem jong unong san Hima. Ka HYC Education Cell lingba uba enlang sawian Education Secretary haga hendu tarik yayong arajar arfun reo kalarit banbo daga jingtho shumintri katanar ka koit ka khya uba lakmen rumbui bat shumintri rangba ukanrat ki sangma ban Pyrshah hawe dei be Thmu ka Sorkar ban Pynkiew ya ka Skul hagi college Sorkar habakran shikilat pathai kubor uba enlang sawian udoong be jingwan ra ka Sorkar ya ka policy kanwan ra ya ka jing ki Khynnah pule ki bawan ki longyeng ki badok baduna hakayo ka kon ulapun pauru ya ka jing benyau namar ba ka scholarship ru ka slam ha banyo bat ka shem jing lada slam ban a ya ka ni ka jing bentoi shaki Khynnah pule lada pentri kam ya ka ni ka policy ban Pynkiew ya ka jing siew hagi college Sorkar kan sakta shibun ngidawa ba umentri ka puli puthi bat umentri rangba kimde ban penya ya ka ni ka policy lada ka Sorkar ka ya shakmat ban pentri kam ya ka ni ka policy ka sing kan sa shim de ki beipat ki sinjam haba bendrap na kaliang open scam khajarin joint secretary ulong balada ka Sorkar ka le bhai ki Khynnah ka de banwanra ya ka policy ka bala banirap hende ka ni ka jingle ka Sorkar banwanra ka ni ka policy ka ban Pynkiew ya ka Skul ka kta bha bat ka wanra ya ka jinge bat penhiar shu ya ki Khynnah Skul dak ba ongru ba ki babun ki de ki Khynnah ki badok basok kani kan kta ki Khynnah puli bat ba ma shu bakan sawanra sa ka jing Sniew damala raja ba ki Khynnah Skul kimlet skul shu kin sale ki kam ki bamla ban pediang haka imlang kasalang ada kalian juga nutra youth council education cell takasi ila yo pembu yang kejentwa education minister office terkam jemu bat office terkam jemu chief minister hakabide bat ka statement ka bala penmi mention yo da education minister ka Sorkar kadan ka Thmu ban Pynkiew ka fees haki government colleges kemudian hapo kajela kelek kajela na kalian juga seng ni pha ekni ka jingthwa ban Pynkiew ka jing Pyrshah ka bujur ya halor kani ka policy juga tanah education department ban Pynkiew ka fee structure number ban suthu ba ada kani ka policy la pentrikam ka jing hi ande ki Khynnah ki bawan na ki longyeng ki buduna ka yo pakot khamtam ro ya ki Khynnah ki bawan na ki snang mangkandong phe wa i ba na kaliang jung education minister ong ba kanundan kanu ka jing number ba ada pentrikam ni ka policy ni ba kadan ka scholarship ki Khynnah ki laban yo le ba ka scholarship try na kaliang kasan ni pitpaw ka jung subunya number pang i ba kisem di balada rumah aki kisem balada i ba ka scholarship kasem hadu kata bat kani ka kan bujing shibun ki Khynnah puli mah berkit beteng ke jung puli ke jung ki lada kata ka fee structure ka bana kaliang education minister le bo kan Pynkiew hadu shpau hadu khasan person mah kan bujing hi ki samla bat khamtam ki kimi ki pa ki bawan ki longyeng ki dok ban Pyrshah Khynnah ki kur ke jung ki yo beteng ke jung puli ke jung ki shaki kardar ki buka ya but lada kam kini ka policy ni sitho bana kaliang ki babon ki samla puli babon ki Khynnah puli kin happen pep no ke jung puli tang stempor number ba kin ola chubun petang ke jung puli tang na kadaw ba jung shibrai kirki bat ke jung pinterkam kata ka policy ka bulong anti student mah jung ka Sorkar MDA limpa education minister tingi ni dawan ka Sorkar jalan ni dawan education minister ba umdai bersedia ba pinterkam ni kum ka ni ka policy ban increase kata ka fee structure da khasan shpho du khasan person bat i kenturu ya ka boy ulong lupa ka Thmu jung ka ni ka policy ka ban belong kita ki financial kita ki education institution ki ba wanda ka government kun belong financially independent ni ko ban kerana ka besai ba kata kam de ka kamram jung ki Khynnah puli ban hak ban ba e ka jingye la ni ban kit e ka jingye nam ta ban belong kita ki education institution ki penjat ka government financial autonomy kada ka kamram jung Sorkar ban ai kata ka adequate fund ni bat kam de ka kamram jung Khynnah puli ban ada ka Sorkar ba ya khmat ban terkam ya kan ka policy no klam da khat klam da ya ter ba klam da pe punya na kalian kesang kompensasi ban simpat de ki sinjam bat kelinti bat ya Pyrshah ya ka education department ba kumju education minister jung Sorkar jala oi na kalian jung kesang ni suthu mah oi kanu ka policy ka Sorkar kalong kerki plat kam judan kanu ka consultation anda la pinterkam ka semi ka jing Pyrshah ka semi ka jing ki ni na kalian kesang i bukan ka statement ka ba penbi education minister kalong ka ba klam da perkhat jarai dan ikam da perkhat jangan nak ka bit ka bian jung Khynnah puli ni i ba ka Sorkar ka ai kita ki subsidi mo sya kita ki industrialist ki bawan ban sengkam hang ni apa ka jela ka ai ki klur kata ka subsidi natang iru shan kat kum ka RTI ka bana kaliang juga HYC kala yo ma dan ki festival ki ba maki ki pelum hapo ka nung ba shilo kun top ke cherry blossom festival kadan kata ka special grant ka bana kaliang ka Sorkar ka ai ma ada kini ki festival ki pengman ra ki jimentai
ya ki nong snong ya ki Khynnah pulih ka keluar ban break pisah break ke Sorkar pa ka Thmu bat ban penduk ya kata kalat ngirap ya ki jaga pulih ki ba ki Khynnah ki dongkam banyu ya ka jingirap bat khamtam ya kata ka jing pulih ka ba borok ikot bor dan nagaliang seng pendram jor ya ka dia ban okret odang ada ka Sorkar hi kamu ya panggil om men Pyrshah bagala ka Sorkar ka bateng banyak khmat ngina kaliang keseng bersih ban peni de limpi buki senjang bateng ya baik kata ka jingong ba ka Sorkar i ha ka statement mah di limba ki menteri Sorkar ong ba kimi kisang bahalang kimi ki kinhun ba phet ban Pyrshah ka Sorkar ni ha ban Pyrshah ha ban kren ke besai mar ba ka Sorkar ka le Pyrshah ka man jumpai ba ada ka Sorkar le kat kum ka man jumpai ba anum dan setia kan gunung jeng Pyrshah Andre ha ka hakari si sampai ba ada ka Sorkar hi ka ya lai ya ka aspiration jumpai ba hi ni kum pai ba ni kum ka kanhun ni kum ki kanhun sang balang ni hapan Pyrshah bat ni ngim sko arta tin kata ka jong jong Sorkar ma bang ngim do kamat Pyrshah lagi nyai Pyrshah pada da ka Sorkar hi kum ngi ong do ada ka le kanhun ka polisi ka bon raj ngai pai ba ni ngi nagaliang jong HWC ni mailat ban penterkam kini ke polisi decision making belong Pyrshah ya ka bit ka biang jong pai ba jong snong jong ka jelam kham tam ya jong kari ber kerja benri Hatu ba ala kan ka city ba ngimpat bu kan ka dan lain mana marbang gila Pyrshah ban phone gila Pyrshah ban text education style dari English layo ka respond ni number yang boy don sasnong ba ya klinik inu tray de singin sa Pyrshah ban ya kendu ya UIS bani secretary jong education department gila ya phone menen dan sebodali ong badalawan phai unsa ya keduk markhmat bangi banyak keren banyak keren ba banyak seni ba halor kan ni ke benta ka bedai ber kecingnya jadi kena pulih jong ni kum ka education cell tak wade bukan ka hadi mengi ka statement education minister Sorkar jong haga singsa nadangi ka Sorkar ka perkat am tak berbeng jong nak puli kala dai kumbangi ju ai cumar ki perla dai kum ka seng bukan rai polisi ki ba ban yarap nam tak kena puli ani ban dai polisi ki dictional polisi ki ba long ban regulate ka dai bat ka fee structure enggak saya cumar ka bagum ta perla dai Handrai ban adang ipek menta kani ka sing Sorkar ka bangun rai kani ka polisi panang ai ka financially independent ya ka bari berki government institution educational institution kani kan kandon ka jing ketak ba khamjur ngimla banden ba ka jing hiar ha jing sia ha ladang ipek ya ka jing hiar ka education apa ka jala ka jing ila panang kani ka dai na kuai ki benta ka ketak ka banang sarap penhiar susu hadin habot ha ka bari berki drop out rate jing kena pulih balai bong tam mar mong yong ba ki babon hi ki dai ki khna kham tam ki baduk basuk phi mta lada kani ka jingle ko Sorkar nam Pynkiew shu ka fee structure ka bari baki institution educational institution kanam kta tangya ki khna pule hanrai kani hi kanang pen kharoi ya ki jing Sniew da ka ba kumbang yu im tangi sakhi ka jing kharoi jung drugs ka jing kharoi jung ki sing ki jing nang bon jung ki samla kan thei ki ba ya thai kam ki bo medai ki mang salang balai ni sakhi kum tak jingja marpi la kum menta ki khna pule kim don ki yo shwe kalat ban pule sei kena barang perkat barang keren ka bare ba ka siru ni lahiran sebab kalat te nalor kata ru ban lek biru ada kumni ka kiu ka bai kelas ka bai pule kan kiu hai pat kin yo ya kata te ka kadu hi kan poi ka por ba hakaba ki khna pule da ki yo shu kala ban pule la ni ban apa perkat berkam kacam kapala siru ka hiran sai ken lai hakaba khadu kan ko kita hi benta kan nampan kharo ka jingsni kin chukut haka ye hakaya kayang haki surak haki syakir ru syakir snong bar hakaba khadu kin ngap jingsni ko per kan nampan kharo shu ka jingsni hapo ka chala bar snong thau ka jat ben riu ki propoi te na kaleng sing ma la berap education secretary jo ka segeringi ni berpau kering Pyrshah pujur kepada bukan ka polisi bat ngingit skam ru ba Lada ka Sorkar ka Thmu ban ong ban pentrikam kani kadai ban ong ban khat sa bangin athir ban yatai khnang ba kan nomdon kun kun kisita am taki sama